ai ka buram ka jingero yau blay batang ya uhi utau ngalong ubangalong ubadai hok ya kaban yo ngai kublay ya pi baro haga kerteng ka jong Jisu usim jong kisim baru try jong ki try ubaka hima jong u kalong na bom jukut shadow bom jukut hi ngidwai bo blay un kerku biang yangi sacha sin pat da kajinga slok jongi nagagtin ka jong ngin pteng ya kajing hikai halor jong ka team kajing pendon kam ya kaktin hallelujah haga Bible nilayo ban penken mau bakaktin hallelujah kawan nakaktin Hebrew Hallel kabatau ye kajing yaro ye kajing mane ye kajing penkrau bat kaktin Yah kabatau yau tau Yahweh Jehovah ngalong ubangalong jong ka Bible kumta habangi ong hallelujah ai kajing yaro ai kajing pendon burong ya utau ngalong ubangalong jong kajing ai jongi ngila pelej jumut ya kadiga pang haka nongrim jong ka kitab Psalm kamtam haki santeli ki Psalms ki bakado kata kamot ke Psalm ke bacispa sao pun reu hadu ke bacispa sanpo haki ni ki Psalm lapan don kam shibon sen ba ya kakten yaro you try to yaro you try kawan nakani ka kentin kay halel but yaro you try hallelujah kasam ka bakado kabang ipensyong dong rim ya kani ka jing hikai nasdang hakut hakito kit khot jongka layai pendon kam ya kani ka ketin hallelujah lane yaro yau try nila ai yaki sembo perkat hakini ki arteli ki Sunday ki beladep bahabagi ong hallelujah yaro ngipen kraw yau tau ngalong ubang ngalong da ka bangi pelej jumut haki jinglong ki jong ta ublay Jehovah ngalong ubang ngalong ngalayo ban pelej jumut haka jing slok ka benengkong yaki lai tu li ki jinglong ki jong play but habagi ong yakaktin hallelujah ngipen kraw yau tau play Jehovah hakini ki lai tu li ki jinglong jong play uba don bor baro play uba tiplut baro play uba don haki jaka baro but hakani ka Sunday ka banang syudep ngipen ken malpat ya ka jinglong jong tong ngalong uba ngalong bau deu blay uba yaine bangila pelej jumut haki lai teli ki benta ki ba kren ya ka jing yaine ka jong blay bat habagi ong hallelujah ngipen kraw ngiyaro ya ka jing yaine ka jong blay
hakini ki lai teliki benta. Kajing yai ne jong kajing jong u. Kajing yai ne jong ka mon lai ne kajing temu jong u. Pat kajing yai ne jong ka ketin ka jong u. Hakane pat kapor ngin pelek jumut. Hakabangi pendon kam yakane ka ketin haleluya. Sanaka wei pat kapang jong ka jinglong utau blai Jehova ungalong ubangalong. Pat kam tam haka sam ka bachis pa sau pun riu haka kot ka chipo ka kren ba yakane ka jinglong jong tau blai ungalong ubangalong. Pat mantangin pelek jumut kai Syapang kata ka jinglong ka jong u. Ba ulong ublay o ba sensyar. U Jehova ungalong o ba ngalong. U sensyar. Bat kato ka sam sispa saupun reu ka dekot ka sipo ka ong. Om tang bau sensyar Henry usensyar junam play ngalong bangalong play jong kasayon lapen ken mau hakato kasam baulong play usensyar junam tikumta habang iperta haleluya ngiyaro ngipen kraw Yau blay jongi blay ubasensyar. Habaga Bible ka pendon kam yakan ikaktin sensyar. Na pendon kam yakan ikaktin nakapang jong kadur jong usim hakahima usim usensyar hakahima kajong u. Manambaga Bible, naduk ka testament barim, haduk ka testament batumay. Lakren syapang, ublay, bat ikaching tray jong u, kumusim, ubat tray, ubasensyar, hakahima. Bat hakani ka por, ngin pelik jumur, hakani ka kentin, sensyar. Habang iong ublay usensyar don lai teliki aka kebagi don kamban snowto kenang ba kajing perta haleluya jongi kan don syuk yaki aka kebak koridor kebagi don kamban snowto habang ipendon kam yaka ublay usensyar kajingot kebanengkong hang ni kadai habang yung ublay usensyar katau ba ublay upenyad ya ki baro ngalong ubangalong ulong ublay ubasensyar uba penyad ya ki baro kumalong usim hakahima day mau uba penyad ya ki baro ki baro ki bajia hakahima ki long kat kum kajing penyad kani kamut syuk kat kum karai jong taus im ubasensyar bat kata kajing penyad jong tau ngalong ubangalong kam jubaklah padaya kane prabangai kabangi don kamban soto habang iong haleluya ngiyaro ngipen kraw yaw blay ubasensyar yaka chigim jongi yaki sem jongi yaka ri yaka jaj penriu ublay ubaka jing penyaj jong u yaka chigim jongi kam jubakla day mangi kibabakla habang im tre ban priang yaka jing penyaj ka jong u yaka chigim jongi
habang im tre ban shim ya ki rai ki jong u haka jim jongi kumta habang ong ublay usin shar katau ba ublay upen yad ya ki benta baro jong ka jim jongi bat habau yo ublay ban penyad in syambar bor bangi im kata ka jim ka wadap pura ka jim ka bamdon jing babe war hapdeng ki jing hapdeng ki jing le Yawa wan haka jing jongi Henry ngi so scam Bau blay Ubang syakri Ngalong Ubang ngalong Upen yad Yaki kay baro Bat ka ktin Ka bakado Kawan na u Haki benta baro Joka jing jongi Kata ka mangi ong ka ktin pareng Ka last word Kawan na blay Ka ktin ka bakado Ka banray Yaki ka jing jongi Kawan na ukay, mapenyad, yaki ay baro. Di kumta para bangay, habang iperta, hallelujah. Ngiperta, syapang, kajing kraw, jong kajing sensyaru belay jongi. Kajing kraw, jong kajing penyad, jong ya kajing im jongi. Bat iki ay baro, hakan ika pertay. Bat bakaman sim jongi, kan singaw hun, haki jing penyat jong haki rai jong kibedai bat ka jing im jong iman kesngi to blay un kerkuyagi un yarap yangi bangin yo ya kata ka jing soto akaman sim jongi habangi perta hallelujah ngi pen kraw ngi aro yo blay basen syar blay kanyu ba penyat ya ka jing im jongi wa penyat ya ki ay baro kama arpat kajimut habang iong ublay usinsyar kamut ba ublay upendem ya ki ay baro upendem ya ki bor ki bele persya ya ka monjong ya ki jing temu ki jong kumalong si magahima upendem ya ki bor ki bami na syapo kahima mana syabar jong kahima bakenam don bod ban pensniu dur ya kahima kumtaru ngalong ubang ngalong blay jongi utaw alpha baru omega jong ka jingait jongi sensar upendem ya kibor kiyong setan kibor jong ka pop kiba pensniu dur ya ka jing tray jong kahima blay haka jing im jongi kumta habang iperta hallelujah ngiperta ngipen kraw ya kajeng sensyar kajeng play hoy ngiperta ken ya kajeng pendem jongmu ya kibor baro kibatmu ban pensniu dur ya kajeng syakri ya kajeng im jongi ya kiyeng kisem ki jongi ya kari kajay benriu man kasi kidon kibor kibatmu ban pendono ya kajing kemen jongi ya kajing job jongi ya ki kibabha kajing im jongi nengi donung blay badon kabor ban pendemno ya kinugi kibor ban wan ra ya kajing job kajong halor jong kibor kibatmu ban pensniu ya kajing im jongi Ramagay, kanu ka koridor pantip ya kani kajing sisya. Habang iperta, hallelujah. Ngi penkraw, ya ublay uba sensyar, uba pendemlot, ya kibor baro, kiba temuban penjot ya kajing jongi. Bandon kanu kabor, kabala ban yang persya, ya utau ublay uba sensyar, ublay uba pendemlot, ya ki baro hapo jong kata ka authority ka ikhtiar ka udan kumusim gisim try basensyar halor baro bat ka benta ka balay bat haba ni perta hallelujah ni penkraw yaw blay o basensyar kabatau ya ublay
uba pendon buram yalade haki baro ngalong uba ngalong ule ya ki ban pendon buram ya ka kerteng ke jonghi baka ktin jong blai ke ya tho yagi bo blai on nam ai satya ya kata ka buram ka badai ka jongu ban kni no ya ka danoro bakata kalong ka jingsi sha syapang uto blai bangi syakri ubaka buram kalong ka jongu bat unam ayaka hawai pat kumta habangi perta haleluya ni perta yo blai oba sensar halor baro blai uba pendon buram yaka kerteng jongu haki jing ya nanti jong ka jing im jingi baro para bengai laki don ki kep jong ka jing im ki bangim la ban yo i yaka buram ka jong blai hangta haba wan ki jing tenjo ki jing ki tma ka jing im jongi kam tam hakin ki ars nam ai wan ka dika klam ban pen syakting ban pendono ika jing kerben jongi ila banong hei ka don ka buram jong blai dari prabangai tongin tip ika nika wei mi syakri yo blai utang ngalong uba sensar bat uba pendon buram yalade haki jing jia jong ka jing imparo langim la ban syampang benta ngimla ban so tolut menta andrai ngintip ika nika jing sisa blai endawla pendep ika kam ka jongu upen pau ika buram ka jongu kabaka perthai kan tip bamau batang mauhi ulong blai halor baro bandon kano kabala ban knino ika buram ka jongu badai katakin yaka bangi penslor yadade Anginong haleluya hakijing mani kijing syakri jongi namar bangi penkrau yau blai uba pendon buram yala ka jong ka kerteng hakajing im jongi hakijing kisem jongi hakijing syakri ki jongi wala ka pertai ki bor setan ki tmuban krino ya kata ka buram ka jong blai nakajing im jongi nrengi donu blai bayeng ban pendon buram yala ka jong ka kerteng lembaka jing im jongi lembaka jing syakri jongi ban ngintip ya kena ka jing sisa bam don bala ban knino ya kata ka buram ka jong play habau pen pau ya ka haka jing im jongi haki ki baro ki bau trei kat kom ka jing temu babom jukut jongo ngidon tambat aingo baniaro yau new play bangiyai perta haleluya bat habangi lek kumta ngi perta ngi penkrau yau play Jehova uba sensar junom baru tahu play uba sensar deu play uba penyat lot yaki baro deu play uba pendem lot yaki bor baro hot udai belairu ba pendon kam yaki station baro ban pendon buram yaka kerteng jongu play ba pendon buram yaka kerteng ke jongu haki penta haki jingjia jong ka jingim baro to blame ker kuyangi such a senpat dakane ka jinga slok jongin ka tien jongu Bahkan yai pen seluruh yangi hagi yang gesem jongi. Haka jing syakri jongi. Basibat padu belai. Haka jing seng kabang ya kendolang. Banginam syakti ban perta. Ya ka haleluya. Namangi tip pakadon ka por handa. Ngi perta ka jing yaro. Ngi perta ya ka jing pendam buram. Yauta ungalong ubangalong. Oba sensar jumnam bat kapuram jongu kane jumnam
Lang pakai jing tray jong paro. Kibok penpao. Haka jing im jongi. Play. Un kerkui kini ka jing selok. Nakabenta ka buram. Ka jong ngalong. Ubang ngalong i. Nadok mentah. Bat sadok bom jukut i.